Kakenrum kenram kabalami haka himalangren menta kalapoi syakami trekam jangka isi jangka Khasils Autonomous District Council haba menta kasngi ka arpoi tarik undang arajar arpulai daki phongot ki samla jangka himalangren kentuk ru ria kiri rangba hapo ka jenglam jangka seng samla himalangren kade pinyak kendu yau deputy CEM ka KCDC uba pencan NCM uba batru ya katrat ilaka kaseng samla ba kiri orang ba ka dawa bait ba ka KCDC ka diban wengno sendon yo ba nang tais im bolong im je ke malang ren namar ki kam ki boleh apa jang ka hima kat bana kalyang jang uba pencengai pat ulaong bana kalyang jang ka isi bana kalyang ka tatri kam jo u kin pe ke ni jang ujor ka bala ai da kaseng samla himalang ren bana ka ju ka por kan khat yo im je ka himalang ren ban panjang penchai na u halo kan ka jing kendo jang kaseng samla adi ngata ka sasem bishar bakan bishar kan ka jing ujor bakam ju uru ya ka jing penchai jo sim badi hangta ka sasem ikin lat nanti ke babiang nak mata ka jing ya baik ya nanti jong kan ka hima ka jingwan jogi mata ka si ni kalong kam dei ba ong ba ka jing kwa jungi ka seng samla hari ka dei ka jing kwa jong pat ba nong song snong jong ka himalang ren ki kun ki hajar hak ba ngiling la ong ki ap ya ap shwa ngin ap ya ka rai jong ka isi hari maki ki ong ba em ngi kwa ban tip kani ka kam kala poi se namar kata ka jingleng a ka jing pisa jong ki kun ki hajar bat kita ong ru ba ki kwa ba ka des council ka dei ban weng mardor ya usim nang tais im yong kat ba ka jing bisar ka inquiry ka dang yai namar ba kumno en bisar ya ubriu badang don hakabor de kata ka dei ka jing kwa jong ki kun ki hajar jong ka himalang ren de ka jingwan jong im ta ka sni de ki bat ba nong song snong jong ka himalang ren ki kun ki hajar khamtam kita ki kli senrang kat prasnem kila penbet daki bos satu lai sauteli tambangi pensange no yaki yong ap shua jai namar balai ap kakam ngin sania ngin don kata gajing sania ha kita ki kli no sensar ki no yalam hang ne poka chat beri bejongi ki bedon hang ne poka council tena kalian jong ki ru kila ai kata gajing ya trilang bat ngi ba ki yaisa ya kata de ngi ai ku blai namta kata gajing longkloi jong ki ban sngap ya gajing kerpat ke jongi den rei ngingat scam ba ki bor bahalor ki badon hang ne po council ki bor bahalor jong ka gajat beri bejongi ilayu ihi katno ke jing trang ke jing angnut jong ikun ki hajar ban wanra ya kata ka songsuk ke songsan hapok ke himalang rin bat komba kila dawa kila kwa maki ban ong ban wangno ya upaim nang tei kat ba ke jing bisar kadang yan kamut ba kata ke dei kasur ke jongki bat ngatharai balada kata kadang penslam namar bang iwan mata sini iwan budin ya kata tilada kata ka jing kwa ke jing angnut jong pat ba kadang slam bat kadang pensimpor ngatharai yo ba kata yo ngimla su bantek la kami upat ba te ka ai ke banjia te manu ban ba kli ha kata kapor de ngatarai kata kalong ka kerwo bat ka kubur ka basai ba nakalian jogi ka seng sama himalang rin bangila pensai upat ba am tau la kendit benriu la kendit dia ba ka hok long trai jongki kala sak kata menta upat ba hi ulawan ban mi sakmat ban tur hakmat jongka council ngiwan menta tagi spangut hang ne te kedai bangi dang te la kami ki telada ngimla su ban tela kami ki hawe kisngi yok ki poi hang ni daki hajar ngut bat ngimla su ban penki ki nang ni te kalong ka ba de ngat skam ban nidon ke jing sania hakita ki kri no sensar jong ni gajat bedu jongi bakin sale bat kin sa sim kia mardor ya kani ka kam ka ba nakal yang jogi kun ki hajar ki angnut ban penkelano ya kata kri no sensar hang ni hapok ka himalang rin ke jongi bangala inslam na ki menswa dan im ki balal no haka sensar khadar jong ka malang rin menta kali pher bat ni ladon na pedang ki sulungo bat don bok pakini nakaliang juga ni sang samla ki la mi bangi don ka jing kersan ka biskam bumi pai ba nong song snong jong ki malang rin namar habdang ki jing lengo habdang ki jing indum ba kani ga ain ba wanra hapo ke hima la sule tang dagi katu kat nengut tang nagi sangut ke menteri bat sangut ke longdo bat katu kat ni ke dukhot jong ka isi ke jong sim nrai baro pai ba kempit ba ha ka por ba wan panchai bat pai ba klemdon kanu kanu jing panchai klemdon kanu jing yathu bat pai ba nrai la sule lang det ki yo pai ba la don ke jing khnyum ke bakrau la don ke jing yaki ke bakrau ndaman tan dalam mi ini ki kenrum kenram
ni nagaliang paiba hamtam ni ki riptemen ki bangi imsuk imsain ki longshwa ki manswa hapo ka himalang rin bangi im ha ka sensar khadar ha ka yoga kot bangi im ha ka jing kedup jonggis im barim bala penyaj jaga hima hala penyaj dos im bat ke hima ya ka jingmi jo ke hima bad ya ka sensar khadar rei menta hongpong galong la penyaj daga ni ka management board kani ka long ka wena ka an ka bala suanra thamai jubor bala sutip tangki katu kat ni na ka liang jong sim rei baro pajba untip tengi so persajur ban mentangi da dawa jur ba dei ban weng no sendon ban weng no yung no sim nong tei ban weng no ya ka ain ngin nom sya bawan ra ya ka ain hapo ka himalang ri tenga tang di teng pi gila file ke komplain persa yo paim nang te ya ka santrik jong ni Julai ka bagi la pen pau bun ki dau away galong ka jede bagat ka management board committee board kabala thau pedang ka kurs imyong ka po jong nang te bad ka himalang ban penyai ya ka ka hendeu mo langam tila bat ka hendeng tangli ki pun ki hajar jong ka hima kim sultanat baya ka hima baro oi la penyai jaga ni ka management board ka ba urang bakur jong ka po jong ka kursi imyong po jong nang tai unlong u chan ki pen pau baga komnu kat ya ka management board ban penyai dau we urang ba naka pur bahaba po jong nang tai semua baru ya kalian sepang compensation bagi day berkeniga kam surok dalam kelas itu bagi muhun ya ka jeng pelut ya kan ka compensation di negara orang kalian jung ni namar baga day ka kabaya day baga kam bisa tingka nila pemi ya ka order ka jung menin gasni ban ong ba kanu ka jing pelut na kalian juga hima absan hajar syanek dun kam ya ka aku bol nang ni kena bangin sutu ya kita namar bah ka batung ka dia ka bangin apan proceed ahead ya ka dia ka complain bada ka juga por ngin nang hap ailat yu pa inang teru baun jubab ya kini gi charges bala da ngidi ban haban khot hiring ki hap khot nang bangin yo ya ka nongrim juga kam shwa bangin simya ka dukono karai nimban nut banong kanu ka ba syong nongrim kanu ka ba krem syong nongrim data hadir bangila pan ya ki mo affidavit ki jogi ban pensai counter jogi bagi upor adi bangila khot ya ka hearing den nga sha kanu ka ba syong nongrim ba syong nongrim ba pen skan kat kum ka bukan penyakit ki et ki mama kaima kala ban bu ya ta ka management board ni kidan ki accept darban di ki pat ki kerteng kila ban bu ini ki kerteng pi ya kan ni ka syong ha ka polisi rukom trikam jong ki hima tenre aga jismo junga amde ban sorandan no ya ka authority jong ka hima ha kinu ki board lani ki committee hajisha ka hima ka di supreme te wala ka taru haba ka hima da ka jinge be lang ki mon banya thau ya kan nama ka jingmi jo kan ni ka lagi haba ka jinge ka jai khandeu langam dila pat ka pendeng tadi ki come to the compromisation barang ba why not ngin ya pe lang no ya kan ni ka ba ni ka dia te da ta dau banong la kalong ne ban don ni kan ni masu ka syong ka convenience ka komperkhat jong ka hima
tang ba ya ka authority supreme authority jong kai mam di ban surna ban tu we pat ma baki ong baki ai jing rap siki balang tu ki ai sau lak we ga balang da ka don ka jung ong baki ai kata kan nyu lak siki commission ka ong gum no ka Kalau saya usulnya kalian. kataru ka bagi nang habban ekstremin min habban pensiong nia pensiong mo dito namar ba kahima ga raida ka istiq ko darbar ka hima ban ai ele sa gin bun gi jingkali kena tahu de kataru kinang habban Sokos.